Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro gini lungi khubor bam dagasngi. Hatu ka sarkar jilla ni ginong yalam jangi kila mo ban ai jing shakri ka bapaka ki khun ka jilla. Minta ki por ka jaka puli ka long ka badan kam bar gandai ka shlem ai jing start ka ba kongsan bha ya ki khna ka por minta. Ki bor sarkar kim yo I bar ki nong mi khmar kim yo I ya ki jing e jing ki khna rit ha ki than nong kendong. O Antor News udan ban wanra ka wei ka khubor ka babha shapang arngut gi shitimmen kila let ban seng school hat hem ri bhoi ka badon hanong dingan ka dem kulai 0 point ka school jong kite ki arngut ki timmen ka de ka dosen English school bar ka tin phira ka te ka school ka live to serve imban shakri na kalyang ulat pathai kubor habayo banya kran bat umarang ba piti marwen uyathu gum ka yengi ai ka buram ba ka jingu ya ublei na markilat gilenti ba ulaple ya ka yeng ka sem jongki ban ai jing shakri ya ka snong nong dingan ka dem kulai 0 point ban ple ya ka slem ai jing hikai ya ki khanna ren na mar ba yo I ba ki khanna ka te ka than ki hab ban net school shadu umsning kata hab ban sdin hakit sumo kali hadu utnum kali yathu umarang ba piti marwen unong seng kate ka school uyathu syamudur ban seng school namar mau ulong unong tre kam sarkar ha AIR hrei ula eno eka kam batre yala ka kam lajang ki babun ki briu ki lingo haga jinglong temen kite arngut bar ki kloi ban seng school ula ban rap ka school dosin English medium school ka dei ban kentiu sya ka higher secondary school ha ka baning kong kim shim dan jingmut ban seng school namar kila don haga jinglong temen Henry Kalaja kasnem arhajar khar khandai kasngi bangalit shishillong bakila don kumba shphongut ki khna ki brangdon hapdeng san bat shiphosnem ki balaya kiu shajrong jong kasumo banit school sha 0 point kani ka jingja kalakta jori kishimen balai hadu katni kila perkhat khya shaphang kani ka jingja maryawan phaina shillong ulaya slok bat ikmi ki khun shaphang kani ka jingja Hadin kata kilaya rai ban sedang no da ka way part ka school. Ngila perkhat ban sedang no da ka English school ngilaya slok bat urang ba snong halor kani ka kam. Uru udon ka ju ka rukam perkhat ban ngila bu jingmut ban sedang no ika school ha kasnem ka bathamai kata ha kasnem arhajar arpho. Lapli kani ka school da master VS Nongbet District Social and Education Officer ha kata kapor ha ka shipho tering banai ba arhajar arpho. Hagasnem ka baning kong kila don khat sangut ki khna haga class nursery bat class 1 da ka jinge troilang bat urang ba asnong ka school kalaya ning kong ngi perkhan ban penya tang hapo ka primary section henrei kat banang mi kisngi ka wan ka jing perkhan bangi dei ban penya hadu class 10 ne class 12 Menta pila yo I dalaki khmat ekadur jong ka ying school bangi mut bante. Ka jingte kadang ya shakman wala ki dang don bun ki jing bombit bombyang. Lada ublei uprelat ka jing perkhat jongi kamlong tang ban pin pas ya ki examen henrei ban hikairu ya ki khna ban san ha ka jing tip briu tip lei bat ka long briu man briu ka bapura. Hagasnem arhajar arpho ar ki khna school kila don baro arpho nyongun. Hadu mentah ki khna school ki dan san phuwengun ngej bahagi snem ki ban wan ki khna school ki nangbon umarang ba marwen uyathu ki nong hikai mentah ki don arngun ki balapas BA DLN but uwe pat ubala pas MSc Physics udang yale mentah ya ka BN Kajing ang no jongi kalong ban ai ya ki jing hikai ki babhatam ki bala ban pinsan ni ki khna ha ka bormet physical health ha ki jingmut jing perkhat mental health ha ka imlang sa alang social health ka jingnang jing start educational health but ha ka jing imba kanjamin sim spiritual health ki dei ban nang ban nyo kor yaladi bat ye ki weiru Kidei ban smok thu ba ublei udon ba dei ma u ubalong unong thau ya ka beneng bar ka khndo ba de ki jing pelong baro kani kalong kanong rim jongka Kanyi ang not yung iya ka school ta kalong ba kadai ban kiu ngila temen reh pedeng jongi long temen jongi ngangai kanong kut kenya kani ka jing long temen ti don giwe ban beteng ya ka te pilai iya ka jing tei menta ka jing tei ka ba mdesu ka jing tei nam tak primary kajinte ka basadu college te nangai bakan trikam amdai mangiru ki khun kisu jongi kan betangi sepang ka sarkar bunsin na penjadi politician ki politician ke mafio sngo mafio I ki beru ki balong very unqualified many of them
Sibuk nak kim long qualified balong ki nong yalam jokari. Ha? Ki matrik don ki bompat pasok ke matrik ru ni long politician ni belum long education minister ru berubah matrik lahiwan long. Ngalapas ya ngalade ngalapas ya ka post master degree ru ngasngo empat long bobit ban long minister ban in charge education ban in charge ka roi kapar. Ndre menta ba deu tang sulong MLA ko long minister ko long chief minister berubah matrik BA empat pas ko long chief minister kalau nonsense kan. Hoi kiba ngambenye kini kiba lalong chief minister menta kiri ki berubah start ndre ki start hagan kaliang kidan bun ki rukom start ak babahar kidan start ak wasneur kidan to kita ngin mi keren kam de kam jongi ndre kum kinong song sinong kum kitrai sinong ki bangi ong e je kari tendre kajin trikam bade kam long da kam yai kan individual conception ngahi bangalong nuhi kai ngalalong nuhi kai ngidon sau kelas ngidon new period ngidon sangut kinuhi kai kamut baru new period ngi kai mat sisen mengilahi kai ngilahi kai mat kumunuhi kai ngalalong headmaster ro kumu headmaster kumunuhi kai bolo en chat ya school te ngakit kiab ha ngam jusya baki kini ki evil forces ki babun kinuhi kai menta ki kai ke keteng kinuhi kai ndai ki kam kinde yu ki kam hikai ki bun ki le kontrak te kum kata kum ta ni kai nyawa long ni kai ye kim su rem ka nyitip lem kam don te nyal hikai ye tu no hikai ka su ni su jonga kalong ba la da ki nong hikai ki kit khia la ki jong ka kamram ka ni ka ri jong kam long ne kanam long kum ne menta ki long bawot sya nong kan ngun ba pas matrik itu yang akan nungut bapas matrik. Kadang kolong kino hikai. Hikai te hikai. Kisulong te kerteng no hikai. Kia kuai tu lop ki bai he. Kakam de kam ler. Kita ka nye. Te kidon ki school ki biadawa pende tu lop. Ni hikai te sistem long hikai te hikai. Ka tu lop kolong secondary. Kia ka tu lop wangi de banyo ngiyo. But ngam ju mundur menor bagi no hikai kin straight. Bagi le cakmar ko sarkar bagi dawa kata ini kata kam de kam jung no hikai. Hikai ke kabom yam man percaya ke sarkar kam de. To jingkir pat ki don kam. Habidon kam ki don ki tinggi tu sarkar. Tendri kat hadu ban strike kat hadu ban ya le percaya sarkar. Ti nganong kam. Kijrong kita ki mi bun ki tanggu no hikai tu de ban long deported ela ke jongkam ladaka kinong hikai ki long deported ela ke jongkam kari jongi kam long kumne ngiabe e kidkhar nimsha e kidkhar balai namar ba kidkhar kim yo kam la jong ki buat nang ni ngi pade ngi long nong ngi school ngim le tikna kanungur ki bapas matrik kanungur ki bapas BA nak population ka mangidon kanungur ki mayo education namar bele ki jaitu krekor ki tre kimle ki perkhat bakilong ki headback tu kam yahap la 3 minute mdon mandukam mana mdon mandukam 3 minute ka kam mdon mandukam ka kam ka kene ki khar ki chupat jaudo dia ki ka rejungi mar kabun ka kam ngi bade ngi mdon kam unemployment ngangade we berubah isi kena ketin unemployment balen employ mana employ kan kibrin sebar kiwan wat kamang ne ngibe deng yang don kam kalau nonsense sanga kam kumta tengin la le ayu ende ka bangi don jimut apa ka jimut jong layong tengi penyai kata ni penyai kadum ka ngutu jungi bad ngade educationist in a sense ba ngalalong hikai ngalapas ka degree hikai BT ngalapas but ngalayo bun ki lat kelenti bangan ngaladon all di radio gade ka means ban hikai ha ngalalo in charge ki youth program ngalalo in charge ka kasi program but de ki babun ko ngala tre po agahoti ngala tre po dura
te kam kita ke kilong kumta government kalong secondary nga resign na kam older dio analyze nem suabangan retire ngampat yo pension nga resign bet na marbale ngam hun ka kam ba ngam don kam ka kam po older dio kadon re tre sikenta ngaladep kay mesim yung abde kam de tang sikenta kabamut bangan tre full time kita ngingim laban pedang balade gidon berem kita ya ai ngi chu out bet bebet mdon kam me kadega artar kadega private school ngi thunghi kinuhi kai ban beru ngi laban behi re education kam kut ha education ngi kwa ban bilap yu brio haki liang barakai jong ki em Pemseng school kali tang ka kam kamai pisa lai PT ngilong opposite na kata la gimdon kam bisa menta kumakalong menta ngi hadu ngila temen kumne gimdon kam bisa kala biang na kamta ki im jong ki khun ru ki lai oleh jang ki jogi kam ngam sai ki khun begin trikam surkar nga kwa begin ke trail ka jong ka kam bar ngayo i ba ka kam jogi ka biang namar hawa trikam la jong ki ai ya ka ke begin hapo kila pun kam maha pi te kia biang gebet ya biang mar khai ki khun te ngai bo bun ki beri Pemseng school tai ki pe bi kleu tak bun yo jingrap na ko kata ya ka jingrap ngim kenra kerngamo lada ka sarkar ka idon kam ka yarap yang i ngim kenga tang ma kata ka jingrap yang sarkar kamut ngin pen bahai ka school ken ki bun ki kam ki mangida benle menta ku bakal menta hostel ngidon kam kaying gino hikai ngidon kam nanta ki infrastructure ngidon kam ki football field ngidon kam ki ngidon kejaka ngidon ngila banai bat ngi kwa baka ringan ro nanta gimun ki ngimla ban jelut hakane ka pon meta tang baka im jungi kam de ka profitable business ngimdei bangi kwa ban kamai na kane ngi kwa ban ai ndei ban sim kamoto yung school yung ikalong bansakri kalong im bansakri live to serve tagade moto yung school yung seperti udah kam ta te ki pa kuno kin fin khot ya kin hikai ban ai kam ni ki oh kita interview udah wat dabang interview ko jinjar ko interview kalong bang ngimla ban yo kin hikai ki ba ngi angnut ngala khot sisin na interview won ko ngala khot laingut sangut kila pasik semin pas interview ke bit ba de bong ma hab ai appointment letter kimuan ki ai daw ko kum de kum tai ti hab wat kat ba ngena hadin kata tinggi persang manwat hi kat bangila ban yo ti kini ki bangidon ta ki ba biang ma ki belum devoted ya kakam bat ki ba sacrifice kan dalor ka school ki ai tuition ki pek bi kena kin roy kan pen kentiu pada kai yang kemangi plan kalong lain samala kemud hadu kelas 10 lain 12 ngimtip kai ke banjia ngila temen ngimtip hadu kan ngila banle tam kilon kisiu kisiu la don ke bala kular ban simi ke kam we kisiu wan banai mat tarik banai mat lawan in simi ke klim tiki khun ki gadon ka sangut ki khun ki adon ka jin kli barok khait la kai jong nam ta ne ma phila punya tu kendiat ya ki kam senyang jong pi kat ni phila temen yang yo i pat ban kener ki ti jong pi nam ta ka slam ai ki tip di start ya ki khun jong kani ka than de poi phila punya tu kendiat te ka wa hakin sya ke jin tu jungi kam dade bangin ya mut kita ke boromo nila syong nila kharsos ne bi dan dade habang i pade ka yai ka yen yung bru ka jim yung bru ngis nei kani ka school ko bangidang sedang menta gim cimut ban sedang school kila don gi baong nga sedang sul marang ba na mar khot yang marang ba ang ne tengong ngam tre ban sang school na marang balai kidon school sinong school presbytery kidon dengan sedang school balai sedang school manga ngala temen gumne gi ang ka hafiz sedang school tengong kam lalong tendre kidon ko ikasin ba ngali silong habang ngali silong
ngakiu kali semua dah ngakiu syua bagan lai kiu kena wedang san rusnem yu hapoi fusnem kiu semua ban le chano le school chano se 0 point new kilometer nang ni te nang ta hadin kata te kaktik ngang de no hikai mo ngalah hikai mo fusnem ai kumu no hikai te pang mesim ngapang nut bah ya kata perkhat kumu ngan le nang ta kini te mari wan panis long tang ye kren beri kmi ngong le kumu ikmi rugi long positif ko kom perkat tiong tong ini sedang dekat skol longgat bakalong ini sedang tinggal sedang tenang ya konsol bad nu rang mai snoru i ga ju i tu ai masih mau uru tinggal sedang harus nemben kong gidon karsan ngot hadin kata te kiwan wan gelai menemui nadu bagi sedang mentai kene ka building nama ngila ilpa baka la syali sisngi jong kene ka dong kadon kami ka school baka me kan haduk matrik ai dah bang sedang tai ka building bede mentak snem naka arfo nyu ngut menemui mentak ki puasan pu sau ngut kemud arsya take arsya temana wan tip la syali sisngi kidang don ki wan admission ngimtip tambah haduk mentah kidon san pu sau ngut te kiben ki mengapan kre na kumta jong kiru kimbiang syu laduna ngahap plesodar menta kerki hap plesodar tingin sayo ngatarai kiben ki mi nam ta jong ki te katuka skul bi iru ngam cimperkat bakin bun kata te kam kadang sateng te mentang lapan tre urut ikra kamera arteri ngidap trepo simnai ladap te ladap simnai tu lakam kelut